Kam pher la phi dang pule ne phi la pep skul. Ka ITI Nongpoh Ri Bhoi District ka ai jinghikai ryngkat ka stipend ban pyntbit ïa lade ha ka kam plumber, welder, mason, dressmaking bad kiwei kiwei. Ban register phone ha kine ki number: 9383048959 lane 8119894924. Ka mynsiem jong ka jingsngewlem, ka mynsiem jong ka jingïarap ba markylliang bad ka mynsiem jong ka jingïeit ïa la ki paramarjan kam shym pat la duna hapoh ka mynsiem jong u samla Pyndaplang Wahlang uba na ka shnong Umling ha Ri Bhoi District, uba bat ruh kum u State Secretary ka NPP Youth Wing lane ka National People's Youth Front, uba ju ïarap sngewlem ïa kiba bun, khamtam kiba duk kiba jynjar. Mynta ka sngi u la mih biang shakhmat ban ïarap ïa la ki para shnong kumba 40 ïing tam kiba la ngat ha ka lanot shlei um kaba la jia ha ka 20 tarik u Naitung 2026, kaba ka umslap ka la tap lut ïa ki lynti shnong, ka la tap lut ïa ki ïing ki sem, ki tiar ki tar ki la duh, ki jingdon jingem ki la shah rah ha ka um, ki jingri jingdup ki la shah rah, bad ka la long ka jingsngewsynei ban sngap ïa ki jingud jong ki nongshong shnong, khamtam ki bym don ïa ki ïing sah kiba skhem bad kiba paka. Kane ka la pynkhih ïa ka mynsiem jong u samla Pyndaplang Wahlang ban lum jingtip kino ki ïing kiba shah ktah jur bad ki bym don lad don lynti. Da ka jingïarap jong ki paralok samla shnong la leit ban jngoh ïa ki nongshong shnong kiba la shem jynjar bad shah ktah na kane ka jinglyngshop ka mariang. Bad mynta ka sngi la ai jingïarap ïa ki longïing kiba shah ktah, kaba ïa ka jinglut jingsep u samla Pyndaplang Wahlang u la sei na la ka pla ban ïarap ïa la ki para shnong. Ha ka jingai ïa kitei ki jingïarap kaba u samla Pyndaplang Wahlang u la ai sha la ki para shnong, la sam ha ïing dorbar jong ka shnong ha ka jingdon lang u rangbah shnong ka shnong Umling, u Bah Comenson Wahlang, uba la pynpaw ïa ka jingsngewkmen halor kane ka jingdon mynsiem jong u samla Pyndaplang Wahlang ban ïarap ïa la ki para shnong. U la pynpaw ruh ka jingsngewnguh bad ong ba ka shnong ka long kaba don bok ban don ïa kiba kum kine ki samla kiba ïohi ïa ka jingjynjar ki para shnong, bad ong ruh ba ki jingïarap ruh ki long kiba paka, namar ki jaiñkup thiah bad ki jaiñsiang thiah bad kiwei ki tiar kiba u ïarap ki dei kiba bha, ym dei kiba shu leh tang ban dep rukom. Shuh shuh haba kren lyngkot, u samla Pyndaplang Wahlang u la ong ba kum ki paralok shnong bad ki para marjan, ki hynmen ki para, dei ban don beit ka mynsiem ban ïarap markylliang haba U Blei u la kyrkhu ïa ki kam trei kam ktah, bad dei ruh ban don ka mynsiem ban pynnang pynstad ïa la ki khun bad hikai ba kin ïarap markylliang, khnang ba kane ka mynsiem ïarap markylliang kan ym jah bad ka shnong ka thaw ruh kan kiew shakhmat shaphrang. Rosa Lapang. Samla Pyndaplang Wahlang u dei uwei ruh na ki nongïalam jong ka district, state jong u dei u secretary jong ka NPYF secretary, u secretary jong ka youth, jong ki samla. Te da ka jingsngewburom na liang jong ngi mo, ngi pynpaw jingai khublei ïa u samla mo, ïa ka jingsngewlem jong u ïa phi ki nongshong shnong, ïa kiba la shah lyngshop ïa kane ka jingjia kaba mariang kane ka shlei um. Te na liang jong ka shnong ka pynpaw jingsngewnguh ïa u samla Pyndaplang Wahlang ïa ka jingleh bha jong u. Ngim don ei ban siew kylliang ïa ka jingleh bha jong u, tang ba ngin ïa duwai mo, Blei un kyrkhu ïa u, un ïoh ka met kaba koit kaba khiah, un ïoh ka kamai kajih kaba bit kaba biang. Te kum ki nongshong shnong, phi ïoh ïa kane ka jingïarap, kynmaw ba don ka jingsngewnguh mo ïa kita kiba la ïarap ïa phi. Te sa shisien na liang jong nga kum u rangbah shnong nga pynpaw jingsngewnguh ïa phi baroh ki nongïalam mo, kiba don member shnong kiwei kiwei ruh kiba la ïarap ïa ka ban don bynta lem ha kaba ban peit mo ïa kito ki jingjia ha kine ki sngi. Khublei shibun ïa ka Dorbar Shnong Umling, ka dei ka shnong ka jong nga hi, ïa phi ki hynmen ki para hapoh ka shnong. Kaei kaba ngam don ban ong hangne ka long ba to ngin long kita ki nongshong shnong kiba don ka jingkitkhlieh ha man la ka ïing ka sem, ban pynlang pynstad ki khun ïa ka lawei, ban kyntiew ïa ka shnong, ba ngin hikai ïa ki khun kumno ba ngin leh bha ïa kiwei ha ka pateng ban wan. Kata ka dei kaba kongsan tam, kaba kaei kaba ngi lah ban leh bha ïa kiwei, kata ka dei ka jingkyrkhu kaba ngi ïoh na U Blei. Khublei shibun sa shisien pat, ai khublei ïa i rangbah shnong, ïa ki nongkitkam shnong baroh ïa ka jingïatreilang ka jong phi, bad phi ïa ki hynmen ki para ki jong nga. Khublei shibun ïa ki para samla kiba la don lang, kiba la ïarap lang, samla Thomlin, Bening, i Bah Heplung, bad kiwei ki samla kiba don kat lem. Tang shu jia kane ka jingjia ngi la ïakren hi, kaei ngi lah ban leh na bynta ka shnong. Tang kane jingai barit ïa phi, baroh hi phin sa ïoh, bad ki bym ïoh mynta ruh ngin sa ai ïa phi katba ngi lah i bor. Tang kata hi, khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Thep noh te de.